Mentara kasi ka arfoi terik nailu aja arfulai ka Jantian National Council hapo ka jingelam General Secretary kala Her Shah Bindi Hati bat tera balandet jurab iki arti ki project basateng kata ka residential school baka teachers training center kablane ki bun snam ya ka residential school la sanction hau risau ajar khatsan bala ru ban pendap ya ke building kumba bang haki absau benai kumjoru ya ke teachers training center ha ajar kan rio la sanction bala pendap ru iki building jongka rei ke basong si kalong bahadu menta ampala ban petrika mikini project bala shu ik kunswa diki kaseng ke subajur ru bayodan kalendat menta kasngi ngi naliang jongka JNC Jantian National Council ngira lek jurip ya arteli ki project kibangi ilak banong badang sating ba ka government kala dep sanction apo is Jantian Hills district kata kawai ka deka residential school but kawai ka deka teachers training center ta hakani ka jinglek jurip jongi kum ka Jantian National Council ngila syamba yakini ki artli ki project ya kawai ka residential school ya ka building jongka ladep shna but la yoru ya ka work order house name final work order house name ar jakat san jong benai Oktober but la ka work order la ai por ban pendep hapo ar sau benai but ya kini ya ka building ladep shna but ka building ru kadai ka building ka bala shna bha da ki kontraktor ande ke ka basing si banong ba habang yo iya kini ki building menta kila pipe kila pra don ki kamera ki bala pipe bala pra ki jingkang yit la banong ba kinong sim kebu hadin ba yo le sei ka jing yo i jong ki ba ka sarkar ka klem le klem la ban pentri kam ni ban implement ya kini ka school ya kini ka residential school yo le sei kila sim kebu don ki ba penpra ya ke jingkang yit bat kila sim ya ki krill bat kani ka long ka ka jing du nong ya ka district haba ya ka building jong ka residential school ladep banchna hawa usnem arajar khanyo yale se kumba andusnem menta kani ka school kala shusa sa kumtu klem pentri kam yaka bat kani ka long kum ka ka jing du nong ya ka district ka jongi ka Jantian Hills district hakabaya kani ka building jong ka residential school ladap shna haka shnong bendi hati hapo Jantian Hills district bat hadu menta ka kani ka school ka klempat trekam bat kani ka long ka ka bakum ka ba pensep lene penserwa kai ya ka pisa da ki kelur tengka haka ban shna ya kani building bat ladap lu ban shna bat hadu menta empat la ban pentrekam ya kalong ru ka jingdu nong ya ki kena pule ki badon ya kata ka mensim ban pule ban pendep ya ka pura putih jongki ki badon ya kata ka jingtrang khamtam na ki longjing ki baduk ki ba haba ki don ya ki khun ki ba don sap ban pule haka jing pule jongki hendrei financially ki long ki ba week lada ka sarkar kala ban pendep lene ban pentri kam ya kani ka residential school kan long ka ka jing mentoy ya ki khun jong ka thain is Jantian Hills district khantam ki bawan na ka thain nong ka dong tang ba ki khana school kin yo ka jing mentoy henry hapo is Jantian Hills menta ngiyo badon chibun ki khun samla ki bala adep pule ki bala nang bala start ki bala qualified ki bala adep ya ki kerdan beper ki bala yo bat ya ki master degree bat kiwe kilong unemployed menta ki syong haying ki kim don kam don jam hande ya ka kerdan pule pat kila bat ka kerdan ka bahe hande ki dang long ki unemployed ki jobless lada ka sarkar kan pentri kam ya kane ka residential school kan penmentoy ya ki kena school ru ki bawan na kaling longjing ki baduk kila ban peting ya ka puli putih jongki ban nolor kataru kan long kum kan lat ya ki wei pat ki bala nang bala start panjok kam yok jam hapok ka district abangi phai pat saka
Syak kawai pat ka projek kata ka badang sateng ka taru ya ka building ladep nadu arjar khandru kata ka dei ka teachers education center ya kan iru layok i ba ka building ladep ndai menta dei tang namar ba ka sarkar kampat pentri kam ya kini ki artli ki projek ki building menta ngila yok i ba la penpai la penprai ki khamtam ki jing khangyit la penpai la penpra ya ki wire la don ba kinong sim kabu kila tu ngila wanong kalong kumta bat kani kalong ka ba penset ya kata ka pisah ka ba ka sarkar kala penlut na ka benta kini ki artli ki project dada ka sarkar kamla ban pendep la tikna ba barok kani ka building kan sapai kan sapra ki duar barok ki briu kinong sim kabu kin tulut ya kat ka ba kila ban sim na kini ki artli ki building kumta kalong ka jing kentu ya ka sarkar baka dei ban pentri kamno ya kini ki artli ki project ki berang sateng haduk menta hakaba ya ki building ladep ban sina hendai ompat la ban pentri kam ompat la ban bu ya ki briu ki badei ban pait ban sumar iki kat kumbalong menta omdon kinong peit kinong sumar ya kini ki artli ki building suki kini ki barok ki jing don jing em hapo kini ki building kin saja lut lada ka sarkar kampat la lani kam kloy ban pentri kam no ya kini ki building artli kini ki project ka residential school bat kini ka teachers training center te kumta ngi penbor ya ka sarkar baka de ban pe ya ki khamat jongka sepo Izentia Hill district ban ra ya kata ki development lada kini ke school kan trekam kan long ka jing mentoy kan wanra ya ka development khamtam individually ki kena kin yo ya kata ka jing start kin yo ya kata ka development ka jongki ha ka chimet ke jongki kena school kila ban don kata ka jing thmu bat kila ban pendep ha ki singi ki por ban wan kumta na kaliang ko jong ka JNC Jaintia National Council ni kentu bat penbor ya ka sarkar baka de ban pei no ki khamat syakini ki artli ki project ba don hapo Izentia Hill district bat ban pentri kam no kloy ki wud kenang bakan omlong ka jing pensep lene ka jing penserwakai ya ka pisa ka badai taki kelur tengka kum ka jing pen mauru bah kini ki por badadep la ka JNC kala late ya kendu badu deputy chief minister bat ulak kular uong ba kin pentri kloy ya kani ka kam kat balong tengi sachisen ngi penken mau ya ka sarkar lang ba kani ka jinglek jurip jong ka JNC ban pentri kam no but ya kini ki artli ki project ki bang sateng ki ba 4 trekam hakaba ki building adap sina